Kinong yalam jaka surup pajba Southwest Khas Hills District akalai potrik cumang arjar fly kelihar harangkat ki plakat banlei ikendu yu MLA ka maukurwat ba Renington El Tongkhar hayeng ju bandawa bu dai banjang rangba banlei ka bai dai ba kacing dawa ban pengkalai ka reservation policy hapo ka jela nakaliang jung ba Renik hapo penpau ka nongrem jung hukum MLA ba nong ilam ka UDP ulang bula dapra ban krentang eri gamat hapo yang darbar thawan ka jela bat persngau syok sarkar khamta mau menteri rangba ulang bakum ka parti ru ka UDP da kawai ka jumut kelakarpa di ka sarkar baga dai ban penthamai no ka reservation policy nang bangi ki pajba jo ka constituency borok kawai ini sanya ini yo ya gajing sanya ka ba sai kan mo ten rei ya banta ban suong tang da ka tin rei krempen I ka kam nakaleng jungi ki pajba nim so hun su ban su sanya kata ka de ka ka bangi ki pajba ki bun yes no ten nakaleng jungi ka sur pajba kinong Southwest ikwa ban yo ya ka kular ka basai nonong ikpat jungi badle sila rang yo ya kata ka jubab ka basai na inong ikpat jungi kular ka basai mo inmi nang ni dagang tiga baca aja. Bat ni keloi bane terelang ru. Bat terelang imyo ya ka kular ka basai ba I nong mi kmat jongi. Ban supan sai kandidat nyimwan hani bane kedu ya nu nong mi kmat juga political party. Dan nyuwan hani bane kedu ya nong mi kmat jong ka dong ka than jongi jong constituency mokrat hi barok koi. Na kata ban ra ya ka kia ka son jong pajba jong constituency. Tena keleng jongi kwa ban yo ya ka kular ka basai. Bangin suhun. Hatu nak keleng pi kumunong mi kmat. Pikular sai ban le madro halor ka reservation policy ban ruanra ka jimpan thama ka reservation policy badara kidon ki jerwat ru pin tresitom pin ai ka jikular hangi pa ba pin tresitom bakane ka jinya ki ka isu joka jat banreu kat po sak thong kata ka di jikwa jugi nak leng pa ba tilaram ba phi ku nong mi khmat joka no ka than yu jungi pi ai ka kular ka basai ka baskem nakaleng jungi kloi ban trelang bat ngin mi nang ni daganti ka bacai bata ka burom e phi nganges kamba lese kamlang syuk ka batmai ha ka ba khilayatip ba nakaliang jo ka political party ngadon ka parti UDP badro kum ka party ngilayang nadu swak election ya kade ka ju ka phang ha ka ba ngilakran pajba ba lengba ka manifesto ngilakran pajba bangi kwa ban pankalai ka reservation policy kasai kum basai kasngi banakaliang jong ka parti UDP barok kawai ngila siem me kajing rai ka bae na ki bae tam bar kata kalong ha ka bangila ya ther ngila tai haswa man penderung ya kane kamat hapok ka manifesto kadai kata ka por kadai kata kamit ya ka bang ya tai ban penderung ikane ka manifesto ha ka bang nangla ban siem me karai hadu ka por khat ar baje ben met ban ganang me na yung presiden hadu ka por si baje man step ban phai sila yeng ha ka bang ya tai ban penderung ya kane kamat ha ka manifesto yo ka parti haduk karno ngila simkia na maring sutu bakalong kabarangkam na kapata kauri batang taka judge benreu bangin penkala ya kane ka reservation policy hot kum ka judge benreu ngidon hala kajong kajing sutu hala kajong sempang kumno bangin le ngin yaj nang no ngin kren kumno bat penpoi ya kane ka thong kane jang angnot jek pajba banwadra e kajing perkala ka review ka reservation policy iskoban ai kublei ya I ba arden rengkat berka grup ya ke bakila sim ya kene ka jingkit kle ha ka ban me pajba hasurok ban ikran pajba e kene ya dawa jong fi kam dei tam tak interest ke jimtoy jong fi ner ke jimtoy kun fi ner ke jimtoy kun jonga ke jimtoy jong kalawai jong ilang barakhoy ngi sai kuma sai ka sngi kene ten mar kata ka question ban ong banginom kersan kene kam dan ka ngila kren kum ba filai I ba fi ong ha marwei ru ngala kren ha assembly ke badai ka bantai ke ban keren marwei ngala keren marwei tenri na ka poi pede ya ka ong ban tang na ko tip pajba si kam desu kata pile yo I bakum ka party collectively ngila shong meeting ngila rai ngila keren hi ki press lang ba ka party meeting ke baidon habo presiden hi ula keren nang tangila thoru sa sarkar ha ka pile yo I lang ba kot khubor barok bangila tho sa sarkar tinga kwa pi pinsai ban kaling jungi kum ka tim mari su thu ba mantala dangangan keren tong blong marwei kanom poi sei kum ka tim gitwa bangin don bet kajinya tai hapo yo ka group hapo yo ka tim andan ngin mi sabar kum ka ju kasur jo ka tim bar kawai tena kaleng jonga ngasai kum sai gasngi bayakane ngala jukran pajba lonter haki mensua kapot election bar mentar ngapat kanram kadang dai uju hi bar ngan yang nagamtakan ke isu kanu kabadon kam hak ta kapor kabarwan
Lara kadon kanu ka step ka badon kam ka bangi I bakalong ka jing mentoy kalong ka jing khui ka jaj benriu. Asko bari tu pi bangin in le kata. Kanu ka step lara kadon kam bangi sim ka step. Ka badlong ka jing mentoy ka bangi ngilong convince baka mentoy kalong ka jing khui ka jaj benriu ngin nom rich ban le kata. Kanu asko pi kata. First step kalong bang equality bu chimistar un pediang yang kata kita wajib ni banyak keren ya kene ka reservation policy. Kita kata ka bang equality bat ngat equality bakan Muslim kata bu pediang banyak keren. Dan rena kaliang kene ka roster ka ba ka de committee ka bala notify the government the governor ka bang election benin dia kene ngin ya chakmat bat equality ka bakan mi no ka wei ka am ka batmai ha ka barok ka jang angrut ki barok. Wat langi ong bangin keren roster syuk mentah dari mangi barok hingi lekern rostar kini tiga waladap bagi kuak bakan yat syakmat. Dia kata kawan kong duk kebangi ru ila rekomen dia kata bakar rostar la kadai kadon kamadon ta bakar ban yat nang ni syakmat om de syun bakseden. Ta kadai kawai katong itu barok ngiyang bangin ui bakar rostar kan yat nang ni syakmat om de syun. Ngin yai tre dia kata kamarsim no kaji tre lang hak bangi dia kersan lang iwei pat. Hitip dia kata jing sisa barok pi kibalak kam skutu ke politik. Bahkan ni kadai bandon ke political decision. Kadai bandon ke political decision. Tidak mar kata ngidon hak sarkar. Pitip hiru bangi dai ke parti ke bakhambun hak bagi don lang ke sarkar. Ngilale la kajong ke benta PUI lang baki kot kubor pila detip bangi la rai menta kum kawai. Oi kadon ke jikmi leti jong pi la se bamangang ngan kren kumbang laju kren hak por election. La se kadai ke jikmi leti jong pi bangan kren bon sin ni kene kilat haki lat patai kubor ne haki pajba bangan kren marwe. Ring ngap simna le kata marnga ngasutu kumde. Baka bahangin di diskurs lang kum kakrup. Bat ngin yat ka kum kakrup kum uwe ubreu. Te hadin bangile ther ngile tai bha po yang parti. Barok ngile lang ha ka bangi don kata kajing kwa bat PUI hi lembag kot kubor ha ka baka parti kala de thok war ha ka sarkar bandawa bandon ban review kene ka policy. Te kata kadai ka ha ka ba ngile le la ka banta bagi kwelenti ha kini ki sisngi asngi. Ese kan dia kene kajing angnut kajongi kajing angnut jong barok ki pajba jong kajaj benriu ya kebakan don kata komiti ban ya syong bani perkat ya kene ban review ya kene ka reservation policy. Hoit le sila de yang don kono kajing keli ban khamsai akwa ba hakene kajing kendu menta ka ha palat dara pin keli le pin kren kono ka phang ha ka ba pin akwa ban sai le tikwa ban khamsai ka rostar akwa an batai tehri le pi ong bom kwa syu le sngo ba la sngo tu bahai ka rostar te senom por syu ande le pikwa ban sai ngan batai ka rostar ka kajing mo ka rostar. Uchairman kasencuk hisang samasnong SSSS ba walam box imyong hakajing ikran bagi nong thok khobor din kajing kendu ibarnek long makim dahun dukat takatai kajing kular emily walla gilong gi bos ngotna dru jong emily jong iba lada kata kajing sipkhia ka jong pi kami gerisol ka babha ngin saya kemen hanai lada kam seiso ai kijing yakhi kinum kut kumba kalajia kajia ki kanang teng atau kadang yang sekular ke perskam nak kalian jauh nak nikmat mafiawan ni akan dikasih nak kalian jauh ke piosona kelar perskam nak kalian jauh ngi susunya berong ba kaji persai ke jong I kalong hapadeng mo ngim ong bang ngila sai ngila hun hadu kata-kata kamadai bangi dahun harang isu tu ba kai ba ibrief mai ibrief ya kai kajing temu jong mai ba jong parti UDP le brok kowe ti hanai bang ong bila suhun kata ngim bada suhun hadu kata hari ngi su tenat pada kaji